Ning kong nga ay kubli ya pi baro hagi kerteng ke bathiang tam ke jong Jesu. Ri ay ngo yu blay nam tang por bangidang la ban sha skor e kertin ke jong u. Manget bagani ke sniu try udon ke khubor na ke banta jingi we pi we. Hoi yang keren halor ke topik ke bangi jos ngo bahana ke por sha ke we pan. Bat kata ke topik ke dei halor ke jing aiti-lut ke jongi. Kata ke dei khubor ke mga kwa ban keren. Ke jing aiti-lut. Ke complete lani total surrender. Kerja ke bau try, ulah keren bahaya ngah hagi sengi beladam. Mana nget bahaya sengi, utray un keren. Syak jing im kejing iway piway bingin la banyu kan ni. Dak away pat ke kamat. Hak bang ong kum takamut bangim long ki brio ki ba aiti-lut. Ring nget ba utray udon ban keren. Na kene khubor syak jing im kejing iway piway hagi sengi. Bat kata gede jing duai ke jonga. Barang ni porteng ni phai chi kaktin ke jong blay na ki kitab Samuel ke baar. Kelenong baar pusau ke khot ke beningkong. Ha kan ni kelenong ngin yu i ke wei ke kam ke bau David ulale ke blapin snu si blay. Bat kata gede bola ai ke hukum ban ken leni ban shim ke census ki kun Israel barok ki badan ha ke hima jong. Ula shim mi ke jing ken leni ke census persya ke jing teblem jong. Nabang iyo ha kerkhot ke bishipau jong kene ke lenong. Buong nabang lele pop shipon ha ke bang lele ke kam. Kata bulu shim census. Nri menta ngakerpat to pendam no ke jingle bom hok usyakri jong me. Namar ngala le biet shipon Usngu tho bagata ke jingle ke jong ke jing ken ke jong ke jing shim census ke jong yu pat lang badan ke hima ke jong baro kare ke kambit kare ke blapin snow si you try bar hang ni open pau je ke jing snow si ke jong ba uker pat you try bon pendam no ye kata ke jing le bom hok ke jong nye teplut ke jing sedang ke jong David kum no bo try u legit yu na pedeng men ke jong wat lau day ubaretam na pedeng jong ki. Bat kum no lomba ki snem jong jing jet jong blay David ban long nong yalam jong ki Israel. Ula ai hu ke we ke jing job hade na ke we pan. Hado bun da long us jong ke hima Israel baro. Daga bas dang daga jing penyap jong ye Goliath. Ula ya le bat penlem ikinong Philistia kat hado ba kim shim la long sho ke jing ma. Lani ka threat iki Israel. Bat nang tau ula penyeng ye ke hima ke bakraw ha ke ula longken rat lut ye ke hima ke badan hau pot lani markham ke hima Israel ke bakentop ye ke Edom ke Moab bat Ammon. Kata kare ke bau blay ula le ha ke jingim ke jong u David. Ha pedeng ke jing kentiu jong u blay ke ba kata yu David. Ula le pat ke blapin ngusi yu blay. Ula shim ye ka census jong upat lang jong u. Knang bun yo tip ye ka jing ken jong utau pat lang. Bat nyu kata ha ka dekhot ke baar jong kene ke jok lenong. Hato u David ula klet badai utrai. Ubala ai jing job ye u halor kinong shon jong u. Hato ula klet bakam de ye u ban shania hakikali pom ne kulai. Nrai tang ha ke kerteng utrai uba ublay jong u. Hato ula kelet bakam judon ha ki jing mut ni jing pot sneu jong u. Baha ka wei ke sngi un salong us ki Israel. Kam judon. Kebakum kata. Ha ke jing perkhat ke jong u. Shipang kala wei ke jong u. Margo bangi tep baro uday tang nong aplong berat. Bat badai ublay ubalayo ke donut bas ngoret. Bat bakongo jong u. Bat ubala jed ye u na pedeng ki babon ban longs ha Israel ha kata kapor. Compare na kanoma ka daw. Ula yad siya prang persya ye kata jingitip lam jong u. Bat ula shim ye ka census. Bat kumtahi mar ye shim ye kata ka census. Utip ula le pop persya ye utray. Ke bambi na ka jingle David.
Kaktian utrai kalawan hau David lengba u prophet God. But la ai hu u banjit na kilai teli. Kijing penstom kijong blay. Kabeningkong. Lai snem ka nem snio. Hakahima kijong u. Kabaar. Lai benai jong kijing pet yap na ka white lam kinong shun. But kabalai but kabakhatdo. Lai sngi kijing yap klam hagari. U David ulajit ikabalay namar uong bakan kambaha ban hap hagakti utray namar kijing isnay jing u kibakraw ban yakabahap hagakti ubrio. Bat kum tau utray ulapa yakaklam keleng kahima jong David nado dan hado Beersheba kabala penyap nyo po hajar ngut na pedeng ki rangba jing ikon Israel. Laringi pet bah tang ki rangba ki bala yap na kata kaklam. Kito ki bau David usngaw sarong ba ki long ki baklan. Bat ki balak ban ay ka jingjok bat jing yada yau. Kito ki bau David ula shanya bakin penpoy yau syakatong ka jang u. Bat kaktin ublay glayat ho bau angel utray ula don hajan ka kintem u arrona. Unong Jebus yakaban penjot saya ka Jerusalem. But day hakabakum kata kapor bau David ula penrit ila day khmat jong try. But ringkat but kitemen basan ula play ka pop jong u but kala ka bumun. But hangning yu i ka jubab ka jong blay. Habau blay ula yu i ka jing kala bumut beshisha jong David. Ula pat yu prophet God ban ong ho David bau don kam ban let kiu syaga kentem u arrona. Bantay keduan how try the threshing floor of Arona. Ngitip lot ya ke ay belajar hadin kene. U Arona ula kwak ban ay hu David baro kat ke ba udon kam na kebenta kata kecing aingo. Ki masidap na kebenta kecing aingo thang. Ki tiar syok ba. Kata ki threshing sledges. But ki tiar jong ki masidap. Lene ox yokes. Ban long ding yap na kebenta kata kecing kenya. Henry u David ulapan bor bantiet na Arona. Baro kat kiba udon kam hagador sanpo ki shekel rupa. Na baulaong. Ngan aingo hau try u blay jonga. Daki jing aingo thang kiba shiyo eh. Ngan ban biang sa sisin kane kadai kajing ong kajong David yaw Arona. Bola syukwa ban ai eh. Ita kitiar na kabata kajing kenya kajong David hau try. Ngan aingo hau try u blay jonga. Daki jing aingo thang kiba shuyo eh. Bat ikatangan siyam nagrakot ka ba arpusaw jong kane kalanong. Bat kum tau David ulatay ya keduan hangta. Bat hadin mula ay ya kajing kanya bat kajing aingo thang. Bat kajing aingo penyesok utray ula pensengya ikatagaklam. Kekentem jong Arona kala kala longru ka jaka hakabala tau ya ke temple ke jong try. Bat ngiyui kata haka kitab chronicle ke belenong ke beningkong kilenong arpuwe bat arpuar. Kani kapan kan mau yangi. Ya kabenta na kaktin ke jong blay ke benisham haka kitab chronicle ke ba arhi. Kelenong kebenyong rekod kebakat saw kebaong lagi breu jonga ya kebala khot aga kerteng jonga kin penrit ilade bat kin duai bat kin wat aga khmat jonga bat kin phaino anak lenti boman jongki kum ta ting an snow na beneng pangan ma pi pop jongki pangan pen khya ya ka ri ga jongi bani yo I hagri kanti bau David ulale egane utrai la pha aga ta klam ke e ka bau David ulale ula pai show try ula penret ila de ula duai ula wat eka khmat ke jong try but ula kalab mun na kata ka kam bamban ka bulale but ke eka bau try ula le ula yok snow but ula ma yo David but ula pensenge ya kata ka klam but kane ka jing shisha para manget kadang longkum jo yangi hakine ki sngi hakane ka thma persha ya ka klam COVID-19 Henry, kani kamde ke benta ke ngakwa mengin ya keren hakan ya singi. Habangi pai shikani ke jingja. Niyo I. Bakam shim lakut tang bat ke jing kelab mut ke jong David. Hadin ba David ula duai ke
ka jing duai jong ka jing pan ma bat ka jing kelak pemut ka ka bot utrai ula dawa ya uban le utrai ula dawa no David buhap ban teru ya ka duan ka jing knia shu ngan ong biang sa sisin utrai ula dawa no David buhap ban te ya ka duan ka jing knia shu bat ka long ka beremdor kalong ka beremdor nakabenta jong kibanget hikini isngi ngasngusi manong bakam day tang shaphang kaba ay kaspa bat kajing don jing em jingi show try kam day ro tang shaphang kaba ay kapor kitalen kijing ay bat kabor ka jingi show try kadai kaba ay kajing em kajingi baro show try kata kadai ka bo try dawa nangi penepet hang ni u arona ula kwa ban contribute siya kata ka jinknya show try henry David shim la kwa contribution na u arona u kwa ban thiet hida ka dor ka barem bat habaw la le kumta ula ay ka jinknya ka barem dor hak maru try baru try la pedeng li kata ban ay ka jingim ka jangi show try ka day ka badon ka day ka barem dor kashitiu Paul kinong room klenong bakhan ar ka dekat baning kong koong bangi don kam ban ai tino iki met jongi kum ka jingknya ba em bakhot bat bapen sngo bha e yublei ka balongken ka jing shakri lene ka jing mane bakin jaman sim jongi kata gre ke ek bo try u kwa nangi bangin ai iki met ki jongi kum ka jingknya ba em bakhot bat bapen sngo bha e yu bat kata kadai ka jing shakri kadai ka jing mane bakan jaman sim jongi utrai ko angi bangin ailot ila deshu balai kentem shok ba ka kentem kadai ka jaka hakaba ya ukau kpu la ju shok diliat bat penluet shwaban pendon kam yu ban shet kpu ne jingbam ngan ong biang sisin ka kentem kadai ka jaka hakaba ya ukau kpu la ju shok diliat bat penluet shwa ban pendon kam yu ban shet kpu ne jingbam hak ni gerukom la penya klat ya ustad na ukau ustad uyeng na kabenta ki ay baro ki badon kam ban weng no na ka jingim jungi shwa bagin long ukau ubabha bat uban long ka jingger ku ya kiwe ka kentem shok ba ka long na margata ka jaka hakaba yu ustad jong ka malade bat ka do la weng no bat ngi aiti-lut iladi sya ublay bat ngi et no shisendon ya ka hok ka bangi don yala ka jong ka jingim complete surrender and abandonment ki ong ka ktien pareng ka bangi et no shisendon ya ka hok abandonment ka bangi don yala ka jong ka jingim bat ka ne parabanget ka long ka barem dor ka dawa yangi bangin et no yaki hok kita ki rights ki jongi but ban aiti-lut ya ka jingim ka jongi sya ublay hot what ya ka hok ka bangi don yala ka jong ka jingim yala ka jong ka laway Shaphang ka niu Jesu ong haga gospel kat kumu Matthews kalinong ka ba katan rio ka dekat ka ba arpusan na ba no ru ubamon ban penim yala ka mensim undo no ya ka baru no ru ban do no yala ka mensim na ka benta jonga unshim ya ka kadon ka way ka jingit ho kana Shaphang ka sier bat usnyang kini baru ar kile perkhat lang da ke kini di sha step lane breakfast mo kasiar kala ajing mun bat kala ong aling ini bam da ka ham atrai ni tip ka ham gre gre tu ka dok ka bala process lane ka bala penek da ka ba thang ne bermlo ne da ka ba ai ki da wai lane ki chemical ban penek ya ka ta gre ka ham bat kasiar kala ajing mun ban bam da ka ham bat peleng ya kan yu usnyang la jubab marmar ka bom la long ya phi kata ka dei tang ka jing no snyang la ne ka contribution nre nga ka dei ka jing aiti-lut total commitment usnyang uhab ban yo uhab ban yap shwa ban yo ban bam ya ka do ka jing
Barabangi pai shang le jinja. Inyu kumbang lang ong meneneng. U arona ula kwa ban contribute. Ula kwa ban contribute shak ta jinknya. Re shim le tip bo blay u kwa ya jinknya ka barem dor. Ka barem dor. Kata kabadon ka dor ban siyo. Bar ka basngaw si baha kalong mahikini singi. Kidan bon ki contributors lene ki bayano senyang. Haka balang. Nrai tang kendiat ngut ki ba aiti-lut ilade show try. Ki baya contribute ki bon baha. Mula nyaw. Ki ay tang daki. Let's say daki hajar. Daki ay daki lak bar ki paulak. Dan ki ba ay daki klur. Rek ke bau try kwa nangi ha ke singi ke dei ke jing aiti-lut ke jingi show try ke full commitment ke total surrender abandonment ke bangi ai-lut klem dapat show holiday kata ke dei ke jing kwa ke jing try na ke jing ke jingi way pi way ke don ke way ke jing ong kum ni surrender is never fun. Usually it's humiliating. Who wants to give up rights? Who wants to let others make decisions for you? Surrender is a kind of death. Death to our dreams, desires, and decisions. But a necessary one for those who want to follow Jesus. Man pelak kasi. Hagajing aiti-lut. Lani gajing pendem-lut. Kamday ke ke basngut nan. Bon sin kadai ke bapenlet ran. Nipeni bed yengi akmat ki way. Mano bakwa ban aiti-no ilaki jong ki hok. Mano bakwa yaki way bakin shim ka rai na kabenta jongki. Kajing aiti-lut ka longong kajing yam. Kajing yam jong kijing posniu ki jongi. Kijing ang not ki jongi. Bat kijing rai ki jongi na kabenta ilade. Nrai kadai ka badon kampat na kabenta ki to ki bakwa ban bot ya u Jisu. Kajing aiti-lut hakabaka lade kayap no. Bat ni aiti-lut ilade shu try bo un perkhat ma o syapang jungi. Kumalong kajing duai kajong Jisu akper Gethsemane. Kum kamon kajonga. Nrai kum kamon jong me. Kata kadai kajing aiti-lut. Ka total surrender, total abandonment. Syakamon kajong utray na kabenta kajing kajong way pi way. But kata kadai ke bo utray ukwa na ngap na pi ka singi ka singi ka bakhato. Menyut pi ka badon kam tam yang ka singi ka bangin sung tho bangi don ha ka jaga ka badai. But barobor ka juwan ka ka jimp do ka do not janga. Baga jaga ka badai yang bangin don ka jaga ka bangi sung tho bangi le ka mon ka jong play. Kata ka bangi aiti-lut ilade syakamon ka jong play manong try ayu me kwa yanga banle. Kadairu ka jingkli ka jong upol haglentish Damascus boleh kendo yu Jisu. Hakatu ka jingja u Jisu lapan ka lalot iki plan. Iki jing rai ki jong apostle Paul. But ula kelalong u apostle shiki gentle. U try lapan kelai kalaway ka jong u. Hadien bo Paul kali u try ayu me kwa nga banle. Beras ngaw ka singi ka badon kami ka min le akmat jong try barong try ayu me kwa nga banle try nga kwa banle ka mon jong me shimlot nga try. Shim nga kum ka jinknya ka ba ka ba khoj ka pins ngaw bhai me. Bat nga kwa no pi parongit bakat ni ka long ka baram dor hadu tata kamdei ka bingila ban shio ka jinknya ka ba aiti-lut sya utray ka day ka baram dor na marngidon ka dor ban siyo. Kalong ka ba don kam na marba ka day maka ka jaka ba ublay ula ban pendan kam yengi. Ka jaka jong ka jing aiti-lut ka day ka ba don kam para bangin. Namar ka day tang maka ka jaka ka ba ublay ula ban pendan kam yengi ban pendep igijing tmu gijing uha ka perthei. Langim don ka jaka jong ka jing aiti-lut ngano yu pi bo try la man pendan kam yengi kumbau tmu. Hoy ngi la ban le shibon ki na ka ban tau ublay. Handray ublay pat la ban le leng bajungi.
Ngatrangi sngo tho bai ki jinge per jengkini artli ngila ban le shibon ki e nak bantau blei nreu blei pat umla ban le shibon ki e nak banta lane lingba ka jingem ka jungi koi ne ki shakri ki jong try ka Heidi Baker ka ong la pin IT ka jingem jong pi baro ka dono jong pi baro un pendam kam ken ye pi ban le kat ya ka ba umon ha ka perthei and repeat being gani lada pi IT ga jingem ga jong pi baro ka donot ga jong pi baro un pendon kam ken ye pi ban le kat ya ka ba umon ha ka perthei blei gresni umpet ye jing ai ga jungi umpet tangi ki sap ki talen ki jungi umpet tang ga spa ga jungi ba ki bangi don kini ki badon kam re ke bo try pet agar ngi ka de ga donot ka ba aiti-lut ila de show try ka de ga jingem ka ba aiti-lut ila de show try ban long jing knya na ka banta jung bat abangi poi ha ta ka jaka u try u la ken ban pendon kam hengi ban le kat ka ba umon ha ka ne ka perthei ka Heidi Baker ka la kren ni nget don na pring jungi ka blai asno shipang ka Heidi Baker ka de na California US ka don roi ka PhD nrei ka la lut ikini ki baro ban job ka ri Mozambique but Africa show Jisu ka ongum ne shapang la de sngap ha I got so yielded that I didn't have much more to say than yes hagaktin ka si kalongum ne nga-la-aiti-lut ila de baro kat hadu bangam don shu da ka weipat ban ong nrei tang hoot hagano ka rukom ka Heidi Baker ka ong hoot yublei ka Heidi kala bumut haka wei ka jingseng revival ha Amerika haka por bagadang don tang khan rusnem karta haka sngi ka babot kala yo ka jingpun baptism man sim bakot but haka ta ka por kala snoi ka sur ka bo ong haka ba kan salong ka missionary sa Asia, England, but Africa. But ka Heidi kala ong hoot, ya kata ka jingkon. Kata ka day ka jing ong hoot jong ka beningkong, yo try. Kala let paipat, siya la ka jong ka shnong, siya Laguna ka badon ha California. But kala sedang ban sakhi yo try, haki kendong jong ki srong. Kat ika bakloy ban sngap eka. Kalay lamru ikikin hun ki berit ban let heki mission trip lani ki jinglet mission shiki way pat ki ri bat kani gray tang ka jing sedang nang ta ka don skoi ka jingja ka jingim jong ka ha ka ba kala hap ban ho you try kalay text tin but way brio but setang ka to ka ne por kila day ban shong kurim but ha ka ta ka por bleu la kren ni ka Heidi bakam day ban shong kurim you but hadin kane Heidi kala let haka chapel ade yeng mini berit ibadon haka college baka puli but hangta kala yam haka mat chong try hado lai kanta ka iet you new brio baka dot no chung ka kala pat haka ka por ndai ke ka baka Heidi kala le kala shimmi kata ka sati ya te extend chung ka kala bo ya ka hamadan but kala ong ho try rengkat baka jingjau man ngakwa tang ban bod yame I just want to follow you. What la hak ta por ka dono jongka kalapat. Hatu ngila na man ong ta utray kini si. I just want to follow you. Kala banong persya ek jing sut ho jingi. Kala banong persya ek jing kwa jingi. Jing ang not ka dono jingi. Kala banong persya lut. Iki ba ka dono ka jingi ka trang. Rehatu ngilong la kloin e manong try nga kwa tang ban bot ya me kata ka day ka jing kwa ka dono janga ka Heidi kam shim la tip ha ka por ba ublay ulajit yo way pat ubrio banong kurim janga ubalat he shibon baneka u Roland Baker but unew la long missionary balay pateng kata third generation missionary kikme kikpa ching ugire bala julong missionary sa China bara den bakalay kendo ya u clear let banya bam jalang kata clear let banya bam lunch baro arngut bar hadin kata kilay shong kurim namar kia smut ko bakidon ka chu ka jingkon ha ka jing shakri ka jong try bar gani kala ja ha ka snem khat khandai spa propo
kumbasau san snem hadin ka jingkala kumut chongka. But they ha kaniga jo ka snem bikila sedang ro ya ka ministry ka jongki ka baki khot ka Iris Ministries. But ata ka por kadang day tang ka ministry ka berit. But ki let ha ki short term evangelism trip lani ki jinglet yalap ka gospel. Siya ki babon ki ri ha ka por kum siya Philippines, Taiwan, Indonesia, but Hong Kong. Reina mar baki kwa ban ko ngo lut yo ublay. Fingim la ban substitute ya ka missionary da ka mangisulate tang siya ki mission trip ki basipor. But then nat kadaw ha ka snem kat kandais pa prapusan ka Heidi bat rolan kila let sendon siya Indonesia kum ki missionary. Kim shimla don kanu ka plan ha ba kila poy ha Indonesia. Ka ka ba kila trang ka por ka long tang ban shu kongo bet ya ka jingkhot ublay. Handai namar ba Kim shimla yo ka missionary visa ha Indonesia kila ha ban let no sha Hong Kong. Pi ba kata gari ka sin ka balai ba ka Heidi ba Roland Baker kila ong ho yo try. Kila mi na ka ri America. Ka ri ka jongki. Ha ka ba kila ha ka sukwasan ban let long missionary sha Asia ha ka por. But hagi nyotli ki snem ba ki don ha Asia. Kila le si bon ki jing shat ba jing ruai kata music and drama. Hagi ba bon tili ki ri ha Asia. But ling ba ki ne kila yo ban saki ki ba bon. Si pang Jesus Christ. But si bon ki bla pai si utrai. Nakani ka ministry ka jongki. Hadin ka ne ublay lampat iki si ka weipat ka ayom. Haga jing kot ka jing uya ki bakata kalong bakin let ban syong ban batsa bat ban syakri hapdeng jong ki baduk na ki baduk tam, the poorest of the poor. Ka Heidi u Roland ringkat bagi kon jong ki arngun. Welaisha bat ka Crystalline kila let ban sa haka way ka slum tu prakhat mapi kila meet na Amerika kila poish Indonesia. But hadin ka tunay por kila poish Hong Kong but manta kila let ban sa haka way ka slum kabaran ha Hong Kong, but hang ta kila syakri yaki badok South Snem. But ka negri ka way pat ka sin ba ka Heidi kala ong hood yaw Jisu. Kani kala kata ka kwat ka kya jongka. But hadin ba kala pang bat shitom jur. Kala hap ban lech Alaska bansa pengat bat ki parlok jongka. Baka day hakan ka por bo try ula keren pat haka bagay ban yalam no ika family lani kalong yeng sa jong ka sa London, England ban puli theology. But they haka snem kat kanday spak kanday puar bakila let sa England. Kila no ita kabalang kila sedang ha Hong Kong. But kila let ban puli haka University of London hapo King's College. But haba kila don hangi kila sedang sa kaway pat kabalang ka Believers Center. But peteng ban tray ha pedeng jong ki homeless street sleepers. Kata ki bom don yeng bat ki batia hasurong. Kata kadai ki ba kila le ha kapor ba kila don ha London. Kila tray ha pedeng ki bru ki bom don yeng bat ki batia hasurong ki bru ki badok. Ngila ban ong na ki badok tam ki bom don tang ka jaka ba ki kan tia ki hap an tia hasurong. But kini baru arngot ka Heidi bat Roland kila tray ha pedeng jong ki. But ringkat bat kini kila one roots ki way pat ki kena puli. Nang ta ki lawyers bat ki brio ki badon haga kam kai pateng leni ki business people ki be one ban ya snot lang bat ki haga ta ka balang. Ka ba kila penyeng haga ta ka por. Ka Heidi kala pendep ya ka PhD bat hadin kani kala bot pat ya ka jingkot jang utrai ban lech Africa. Sya Mozambique. Kat ba ulok bat ki khon jang ki kidang sa London. Kanang bula ban pendep ya ka doctorate ka jang Bat nang ta ban pelengkot yang ni ka jingat khana ka Heidi ka lapoi ha Mozambique. Klem don ka no ka plan ne pisa. Ka don betang ka one way ticket mo. Bara ka haba ka lapoi ha Mozambique ka don kam shimla don ka no ka plan ne pisa. Bat ka ni ka day sa ka way pat ka sien ba ka laong hoot you try. Shulet bikum to. Klem don plan, klem don pisa. Bat haba ka lapoi ha Mozambique. Kala syong ha kendong ha kuway ka surok, bat hang ta kala up how try. Kala yu iya ki kena bala sya kon swet.
Nagadaw jong katma po iyeng kata ka civil war. Kabalane arpu sansnem ha Mozambique. Kibabon na kinikikna kiday kiblasya lani siya abandon. But bon sin kimyo watang ka bam bakin bam. Kihapan siya tangan. Baga donut jong ka Heidi kala let siya kinikikna. But kala yasno lang bat ki hapo jong ki jingking kata ki bridge mau ki badon hakta kapor. Hasrok namar ba makaru kumbalong kinikikna kamdon ka jaka bantia. Kala let bat kala join lang kala yasno lang bat kinikikna. Haba ka kenmau yang ni kapor ka juong. Kumni. Hangta hasrok. Tang ublay bat nga bat kinikikna surok. Hangta hasurok tang ublay bat nga bat kinikikna surok. Dang ta ublay ulong yaka yalam yikini shayeng. Yalam yikini kikna. Kibadon hasurok ta kikna. Kibalong kikonswet. Kibamdon iyay. Kibamdon yeng. Kibamdon sem. Kibamdon watang ka bam. Rupakin bam. Turay ula kren ya ka Heidi ban ong bagaday ban yalam yiki shayeng. Baka Heidi la kwa ya ban le kumta. Hanray kamdon yeng pat ban len. Bat kaday ka hoot ka ba ha. Tang ba kala ko ngu pat ya kata ka jingkot ka jumplay. Hadin ka tu ni poru lok jang ka rolan lemat ki khon jang ki lawan pai bat kiru kile sno lang bat ka Heidi hasurok. Tang shipor hadin ka nila truwaya ki ban pet ya ka way ka yeng ri khon swet jang ka sarkar kata ka government orphanage ka bran ka way ka shnong ka bakrteng ka shihango ka badon kung bakhat san mile na ka nong ba Maputo kata ka nong ba jang ka Mozambique. Kilalit pet ya ka orphanage lani ka yeng bari khon swet bat kila yo shock ban syempra pungut ki kena ki balaat bat tab de ki jingmong lani ki kenyang hakimet ki jongki kini ki kena kila kerkat bat kila kenjat bat kila shock pramaki kadai ka orphanage ka bala syue kumto bat kala janjot lihat tu bakal kalong horribly neglected and dilapidated. Kata ka jinglong jong kata ka jaka reconswet ka ba lakhot yaki bakin let man penyat yaka. Bat namar bakiro kimdan la ka jong ka yeng kila menjur bat kila wan bansa ha kata ka orphanage ban pet bat penyat yaka. Kim shim la yo kanu jing ka shan ha kata ka por henry kila shu shim bet kat ki kena ki badon kam jingaram. Bat hadin kat tu kan por kila roy na ka propho Shaka laispa arpo. Wat la kimpat yo jingkershan. Nanuru kila ong hoot. Yak ta ka jingkot ka jong try ki. Ban pet ban sumar. Ita ki kena ki belong ki konswet. Ki bamdan manunur ban pet ki beduk ki bam yo tang ka bam ban bam. Om tang ta ki basitom ki bapang. Bat om tang ta. Kita ki kena ki bawan ha kata kai ha kata ka jaka reconswet kata ka orphanage ki bagi tray kita ki kena ki blasyak kentat kita ki kena ki bala sneo haduk kata bamila syuban pen kalai ki bat lawan ra ki ha kana ka orphanage kum kalat ka bakhadu ki babon ki kena ki dei badon ki jingpang STD len kum ka jingpang AIDS bat ki we but kal don ba kata ka bagi ong physical and sexual abuse ka bajur ha pedeng jong kini kena. Rehadin ba ka Heidi bat rolan kila shimti kata ka orphanage kila sedang ban kelab ha kila sedang improve kila sedang ru ya ka way ka balang hangta si bon kini kena kila mat ka jingkala da ka jing shakri bat jing eat ba kila yo na kini arngot kata na ka Heidi bat rolan bat kila khot ka Heidi mama Aida bat om slam hadin kani kila sedang sabanya mani bat duai lang kibabon kilamat ikajing pendap uman siya makhoy bat ringkat bat kini layu iro si bon ki kamba kijing penpaw dan vision bat kijing ay uman siya makhoy rin namar bakam day ka kam kapasok kita kiki baro kilakta kakwat kakya jong Heidi kalayo double pneumonia bat kalahap bansa a hospital kat prasngi ban siya thuling kot ingani hagapor bagrang don ha hospital kalawan ka jing ang nuot haka ban let siya Canada
Siya ko way ka renewal conference ni ka conference ka bagi pelong knang ban wan ra jing pentamai kagi jing im jang babon bang het ya ka por. Ho ki doctor kim shim la advice ka bakan len henrik la let la let. Kadon ka jing long basatar jong ka jinget ba ka mesim jong ka. Kala shim ka plane bat hadin lai po kanta kala poi hakata ka conference. Haba kala rong siya kala don ka jing tray ka jong blay bat kala yo ka jing penkia. Hang tahi kala la ban ring bat pen hier men sim kumba kadai ban long. Kala khia na kata jing pang double pneumonia. Kala yo ro ika jing itu pau no try. Haka ba kala yo I bala care sau dong ika di hajar bat po hajar ki kena. Bat kala perta try kila bon palan. Haba ka yo I bala care sau dong ika di hajar bat po hajar ki kena kala perta yo try try kila bon palan. Kamla ban perkhat kumno ban pesai ki bat hang ta kala yo sngo yo jisu bu ong pet yanga pet ki kmat ki jonga ngala yam knang bakin dap kin biang lut baro. I died so that there might be enough. But nang tau jisu la shim naka met kabla wet jangu naka krung ka jangu bat kata kala kala kapu bat ka haidi kala shim bat sam yaki taki kena. Baru try la ong biang yaka ngala yam bakin dap kin biang lut baro. I died so that there might be enough. Kalau long ka por bakala hapan shimi ka rai ka be an rai kala ong biang hoot. Ya ka hukum jang utray baka day ban pesai ki hajar bat po hajar ki kena ki baduk bat syatngan ki badon ha Mozambique ha Afrika ka por. Kalau on pai shi hango an rai Basnusi kalong baka government kal hukum yaki bakin sangat no banyalam lani mi no nakata ka orphanage. Bat ke ek baka haidi klale. Maka baru lok chang ka kila jet ban mi no nakata ka orphanage wat la kim shim la don chaka ban sa ka por kila jet ban mi no nang ta namar ba kim la ban sange banyalam ek gospel. Bat kila poi ban shong ban sa ha ko wei ka flat ka barit ka badon nong ba maputo ha ka por. Bat kala doro kumba kandai po naga shispa kandai po persen naga jingker shan kaba ka juyo naga wei ka balang ka badon Amerika. Haga jo ka poru lok chang ka rolen ula kempang malaria haga jabeng ka jing kata cerebral malaria ula yo ikani ka jingpang. What happening ka jing ki bakat kini ka haidi ka jet ban ko ngo ikaktin ka jing try. Bakan dap kan biang bed that there would always be enough kan mau kita gi tin bu try la kren ka but gi na ki beduk na ki beduk tam ki wan shiki ha ta ka flat ka berit ka baki hidon kila wan shiki but ke ka ba ka haidi but roland kila le kila shim ki na ba kila dan san pongut na ki bla wan ban shong bat sa but ki ha ta ka flat ka berit ka haidi kam jong what la kala hap ban klet ila ka jong ka jingsuk tang bakan yo banirap yakini kihna. Hakaway kasi ka palok ka jang ka bana US Embassy kalawan ra shibilor ukan ja chutney sa manken. Utaw bilor ula bandap tang nakabanta jang kisangut. Ka haidi kala aingot nakabanta utaw bilor sa manken. Baklas dang bansam ringkat bat kiway pat ki jingbam. Sya kita kihna. Baro kilaya bam yuta usok manken. Chutney kabakan thup ya ka parlok jang karu. Kani kalong tang kaway na kibabon ki kamba bo try la le ban penroy knang man pendap ik jing don kam jungki. Halor kani jing penroy la ne multiplication. Kabang yu iro ka ministry ka jong jisu kuno penroy. Ye kisantli ki pu bar arli ki dok ha ban pesai ki san hajar ngut. Bar kani ka jok la ja ka ministry jong ka haidi. Bar ka haidi kalong kumne shapang kani. You surrender your lunch, your everything to God. And he uses it to feed a great crowd as much as they wanted. Pi ay ka bam sngi jong pi. Baro ba pidan show try. Bar pi upendon kami kataban psa yu pat babon kat ba kikwa. Hadin lai panay ay blay la jubab e kajing don kam jong ki bat kila yo kat san ekar ka jaka. Haka shnong bahajan kata hamachava. Kila mi na kata ka flat ba ki shong bat kila shupen yeng da ki dara la na ki tend haka ka jaka. Bat katu kan por kila syong bat sa hangta. Baro kila yakmen bat kamtam kita ki kana. Kani kila long ko way pat nagi kamba
lani kanong ka bakra ka butrai wa ai ki nakadaw jong ka jing aiti-lut jong ki ka ministry lani ka jing shakri shiki consulate jong ka Mozambique lanang roy but la palat shi bon ki khana ri hajar bat pho hajar na ki jing sha le ben sha thangan bat jing pang bashir khe haba ka kren sha phang kani ka ong ka jing em junga ka long ka simple ba kata gre ek ba ka haidi ka ong ba ka kren shi phang ka ministry ka ba ka don ka jing em junga ka long ka simple ba nga shu shimi ki khana ki bla sha kan tan ki bla jan yam nga et ya kata ka ba ki wei ki la bread sha ka jaka bread nyut ngan pelut ke por hang ta ban let ki jaka ki bakim bat ki srok ki basharot kanong ba bat ngapet mano bala janyam mano bam idan jingkermen sho basha le ben bat basha e marwe bat ngaong wan sa bat nga kata ka jing ko ngo bat jing pendam lut jang haidi ya ka jing khot jang blai ya ka ban psa ya ki khana ki baduk bat rangli ki batip hai ka haidi ki ong ka sen ka baning kong ba ki brio ki kando e ka haidi kim tip kumro ban prakhan ka em ha ka jaka jang ka jing IT ba jing pendam lut hau jisu kam de e ka jing IT ka ba jai jai lani ka ta ka sweet surrender henre ka de ka jing IT ka ba klut kum ka ding fiery bar ka ba klan kum ka eryong powerful tornado ka no ka ba jisu ong ye ka ban le ka le da ka jing ko ong baro ban namar kata ka em ha ka perthei ha ka ba ki kamba ki long shibanta na ka jing em ba man ka si ba dai ka por ba la penyang ro southly balang hadin ka ne la let yang sha Canada sha ka jo ka ta renewal conference na ka banta ban penthmai yala de krang ba ki la ba sngo tho shu ka jing lam ka jong try bar hang tau try la pen e ha ki ba ki balang ba ki la penyang ken roi shaki hajar bar den ba ki lawan pai ulawan uwe unong yalap ban terwa heki ban pet yaki kendai poteli ki balang kila menjur bat kila sedang ban le jingo yaki ni ki balang bat ban ai training la ni jingi kai yaki pastor jongki kila nang kumno ban wat da ka men sim baro yaka donut ka jong pa ta father's heart kani kala peteng arsnem bat ringkat bikini ki jingi kai kala don ru ka jing roi haka kam jong try dan ta haka snem arajar kala don skawai ka jing jamu sambik bakata ka dei ka flat lane ka jing shlai ka bajor hado kata badda ki spa bar hajar ki brio ki bla do ki jing don jing em jing ki baro ka haidi bor roland lembat ki de khot ka ministry jing ki le yo i ka ne kum ka kabu ban ya rap i ta ki bla shakta ka ne jing shlai bat na lor kata ban airu yo jisu shaki ka government kala pha ikibrio haki kala phia ikibrio haki kam bat ka ministry jo ka haidi lembat ki pastor bakila train bat one rat mai kila le jingo ikini ki kam bat sam jing bam bat ki weki jing don kam yaki kila airu ik gospel ki kala don ka jing sliang ka bakrau hapdeng jong ki brio baro ka por ka gospel bat ka balang kala sedang ban roisted hado kata ko wei ka daw jong ka jing roi ka dei ki kamba ki beja ka ministry jong haidi kom ka ministry kila yo i palat shis pangot ki bla impat na ka bayam bat ki hajar ki matla ki bla yo ipat bat ki baklut ki skor ki jong ki be kila lapat ban yo sngo baro ka dei tang na ka wei daw ka jing ko ngo jong ka haidi ban ya lap ka gospel haki por bat jaka ki ba ektam kadon ka jing tho abakum ne shapang ka haidi kala duai ye ki ba matla bat kila yo i ki ba kelut bat kila yo sngo ki ba yap bat kila empan ka khethia man ga si dang step pranga ban duai lai hado san kanta bat bon sien ka duai human sim pila ban lingo balai pat bangim yo i ki ba kum kini ki kamba man ga si ne man ka por barok kalong tang na kawai kadaw hado kat no ngilong ki bala aiti-lut siya ka jinglong kanrat lani lordship ka jong try jisu kata ka ka jinglong jong ka haidi hoy ka jing ka jingat lenti jong ka haidi kam shimlong ka besok bat bon sin ka juong kumni shipang ka jingem ka jong ka ngala dai ban e no haba ki brio ki besniu ki bet thong yenga
Ngaladay ruban eno habaki perlok jonga kila syak penyap ha Congo. Ngaladay ruban eno habaki beriuk lastang man kawang mau yang habang layalap yu Jisu. Hoit ngaladay ban eno habau lok jonga ulayo ika cerebral malaria. Bat ru kato kat ni mini stroke ki belajan shim ka jing im ka jong o. Hoit layo pat ka jing penkia. Ban ngiram klet ru baka haidi lade ka layo kempang hasibon ki kem. Nrei man baka pang ka layo ru ka jing penkia. Bat ha ka ta juk ka snem arajar. Hau banai Oktober kila roy hadot saus pa teli ki balang. Naka khandai pusau sya ka saus pa teli. Batang hau banai August jang ka snem hajar iway. Kila roy hadot san hajar teli ki balang. Na ka saus pa teli sya ka san hajar teli ki balang. Tang hapo shi snem kata gade ke ek bo trau le ha ka ministry ka jongki. Namar ka jing pendam lut ka jing ko ngo ka jongki. Kat no snem ngil adan ka balang. Bat kat no teli ki balang kleyang. Ngiron kamban pa shila de ka si ban keli hado kat no ka jing aiti-lut ka jongi nakabantau try. Ba nakabanta ka kam ka jong hatu ka don ka jing roy ka balang ho ngimlen ka don. Handre hatong yu il em ka jing roy ka bangi kwa la ni trang la ni angnon. Ngi page ka ministry ka jong haidi ba rolan. Hapo shisnem ka roy na ka saus pa sya ka san hajar. Kani baro ka de ka jing le ka jong try. Tang namar ka way ka daw. Baka ta ka daw ka de ka jing aiti-lut ka jing len la de ka jong ki. Shaw try ba sya ka kam ka jong u. But ha ka snem hajar kat way ka ta hadin kat way snem. Ka ministry jong ki. Ka Iris Global ka la let sya ka leng ka pertay. Banta ki don haki kat santli ki ri. Ki psaru kumba shipo hajar ngot ki kena shisngi. Bat pet kumba shipo hajar tali ki balang. Utrai ula kerkui kani ka ministry. Da ka bau la tekno ki kamba bat jingpan kia. Haka way ka shnong hadin ka way pad. Kumengilai na duk meneh. Bat mentang ka Iris Global. Kadon haduk kumba santli ki Bible College. Ki medical clinic. Ki orphanages. Lene ki jakari konswet. Ki children's village lene ki shnong ha ba ki bo ta ki khna ha ba ki ri ki sumar primary school ki cottage industry lene ki business ki bered ba ki le apdeng jong ki beduk nang ta ki widows program lene ki program apdeng jong ki riu kan thei nang ta ki houses for the disabled lene ki yeng sem na ka banta ki ba anna ki baduna but she born ki way ki ne baro ni la ban ong Kidai tang naka daw. Baka way ka kana samla ka bakan riu snem karta. Kabala kem jing it hado kata yu Jisu. Bat kalong hood. Bat kam shem la paidin no. Nga ong miyang sisisien. Kani baro kalong. Tang naka daw jang ka way ka kana samla ka bakan riu snem. Kabala kem jing it yu Jisu hado kata. Bat kalong hood yaka jing kot ka jing o. Bat kam shem la paidin no. Shiki kon samlang akwa man ong yipi ublay udan ka plan ka jing pot snew yipi. Nrei tang lada pin aiti-lut ilade hu. Hood ka jing pot snew jing u yipi ka kam kraw bani ka jing pot snew ka wipi dan na ka bantay la ka jong ka jing im. Bat ingi baro ki prawanget hirisi. Iron kamban sange. Nakabangi let siya utray ringkat bat ka les jong ki bangi kwa bo utray unle haka jing im ka jongi. Bonsin ngi sakot tang hang ta. Bangi let hakmat jong utray ban ra ka les na utray le kani ka jing im ka jonga. Bonsin gim jidwai hi siya kang katan. Rating la dep ban plan ni sulet hakmat jong utray tang ban yo ka approval ka signature ka jong u. Mga sngo ba kabakum kata karukom perkat la de ban kut no haka ni kasi. Hakini kisi ka haidi ka crunch pang ka way par ka jingki lani ka wave ka ban sa wan ka ni ka pertay bar ka ong kan sa dan sa ka way par ka jingki ka bakraw ka great wave ka jong men siem ba khot ka ban sa wan bar ka ong long ki blapan kre bat dan ka jaka ka baday ka jaka jong ka jing aiti-lut chublay place of surrender yo kumno pisha brat no na ka ni ka jingki lani ka jing aplum. There is another wave of the Holy Spirit coming. Be prepared and position yourself in a place of surrender to God, lest you be swept away.
Habaka paji kisnem kibla let ka ong. Kumni. I got to this place of surrender. Ngalapoy ka niga jaka jong ka jing IT ka jing pendamlun. Where I stopped telling God what to do. Habang lasangya ban batay yublay ka po day ban le. Well, kalong yublay, we'll do anything, Lord, as long as it's hard. Ngin le kat ka ba may ong try. What lagaday ka ba We will do anything, Lord, as long as it's suffering. Ngin le kat ka ba may ong what lagaday yang iban janjar. And after our marriage, my father said, we are going to be poor. Hadin ka jing siyang kurim. Klayatho. Ukpajong ka. Uloong hakibaro angut. Bakin sa hapan ka jing ka badong. Namarbalay bakin sa long missionary. He had no idea. Shimla sngot ho ruem poor. That we were determined to be poor. Bangilakot jing mut ban long ki badong. That we were determined to be poorer than the poor. Bangilakot jing mut ban kamdok ban ki badong. That we were determined to be so poor that we would never think about cheese or a hot bath. Bangilakot jing mut. Bangin long ki badok hadok kata. Banginom la man perkat banyo cheese lene jing ba mabang. Lene ka umsum ka baklun. But kalau ong shusho. I'm not sorry for any of that time. Ngamba be kendiat ru nakabenta kita hipor. And I've been sharing this gospel for 40 years. But mentang layalap yung gospel la saupu ar snem. And I'm more in love now than ever before. But ngadang kam show menta yo Jisu banigipor balalen. And I'm so ready for this wave. But ngalapan kre iladi nakamenta kaniga jinki kabansawan. I've been getting ready for 42 years. Ngalapan kre mantala saupu arsnem. It's the wave of the Spirit. Kaniga jinki jongman siyamba koy. But if you don't put your hand in his hands and your feet on his feet, it will kill you. Rela dafim bo ikikti ki jong pi ha kikti ki jong u. But kikichat ki jong pi ha kikichat ki jong u. Kan sasar kalay pi. Pinom la ban bat yakaniga jinki. This is the year of the open door, the Jubilee. But you have to position yourself. Kanigri ka snem jaga jing play ka jing khang ka Jubilee. Tang ba pi hap bandon ha ka jaga ka baday. Ka baday ka jaga jing ka jing IT-lut. But he don't give on ka Heidi. But Heidi is sold out for Jesus, sold out for the gospel, and sold out for the church. Heidi ka IT-lut ilade shu Jisu. Kala lenlut ilade nakamta Jisu. Kala lenlut nakabanta ka gospel, but kala lenlut nakabanta ka balang. Henry ka nega jing thok khana jaga jing IT-lut kampat kun. Namar ko ong hakapor bangamot bangala IT-lut. Show try. Daka ba jem jai bat daka jing id ukhalit pat sakaway ka sertap. Jong ka jing bom pendem lene ka jing ele persya ha ka jing im jonga. Kabawat mga ru ngamjuk tip bakadon. Hakapor bangang perkhat bakala IT-lut. They hakapor bu try kren padaka. But ukhalit sakaway pat ka sertap ha ka jing im jong ka. Ka sertap jong ka jing ele persya. Haka jingim ka jongka ka ba maka kamjupoy perkhat bakadon ka bakum kata. But laga to kat nis nem manta ka yalap ka kubor ka bakakhat lower still lene kam shapo. Hato ngila perkhat bingila penrit bat pendem lut baro syau. Ngila banlet kam shapo para bangin. Banlet kam shapo haka jing pendem ka jing ik mamut kampat biang ka jing pendem jing heduk mata ngidon kam banlet kam shapo. Kidang don ki mengidang hap ban no lene ban len lede. Don ki pamut baladangi IT-lut barok shu Jisu. Hato ngandang long na emanga, can I still be me? Hoit ban IT-lut kalong ka barem door, it is costly. Henry, nga shem mi kanigaway. Ngamlong ka bakham duna. Ya ka ka banga day ban long ladanga IT-lut iladi shu try. Kalong pan nak hongpong. Kat pa ngadang IT iladi shu try. Kata ngarang long, kum kata kabaw kupa junga, utmu yang nga bangan long. Kat bangirang pulstuday ladi. Kata,
ngidang long baro kata ka bang ngidei ban long. Hoat ka long ka basisya. Kaktin ka jong blay kladap ong ikani. Pim paju pot sniw le mudur. Ka ka bau blay u bok lepa ya kita ki ba iet ju. Utra don kladap ban bok lepa. Ki ka ba na ka banta kita ki ba iet ju. Udon ka jing tmu udon ka plan. Udon ka jing pot sniw na ka banta kita ki ba iet ju. But ka plan ka jing tmu ka jing pot sniw ka jong kupau jong i ba beneng. Kalong ka ba kraw hadok kata ka kham kraw bani ka jing tmu bani ka plan bani ka jing pot sniw ka bangi don na ka bantai helade ka haidi kam jula pot sniw bakan long gumne bakan long manta ka ong bakal don tang ka wai ka dream ka jim ka jong ka bakata ri bakan long ka ballerina lani ka nong shat rei ka ong manta ka shat ka leng ka perthai ka da ra ru ka gospel ka jong jisu but kata ka de ka jing pot sniw ka batang ukpau jong ka bahabneng ulak ban don na ka banta jong ka. But ka ong shishu tilada pishu iet yu but ai tilade shu pimbatai ke ibo blain le epi udon gajing pot snew yangi ka ba ngimpat la ban pot snew kumba ubleu pot snew shapang jungi udon gajing pot snew ka ba khamba bani gajing pot snew ka bangi don na ka bantai lade reitang ka wei ka bangi don kam ban le ba ka tagri bangin ai lut ilade shu. Kene kamut bahabangi ong ka jingim jungi kam desho ka jongi ginab mut shisha baga jingim jungi kam desho ka jongi kamut ro bangim knyumpat haba ublei ubo engi ka jaka ka bangim poi perkhan kamut ro bangi bo ilade ha ka jaka ban le ke bu ong bat ban let she bu let bat ka jingkali para manget kalong hato ngila aiti-lut ilade sho ublei Hatong idon haga jaka jong ka jing pendam lun. Hatong idon haga kentam syok kaba. Hakaba on syok keliat bat penluwet yangi. Kat hadok ban pendok sendan di kani kalade bat kejilong dok hangi. Hato dang don mo ki benta ka jing ka jungi bangim pat aiti-lut sy ublay. Ustad bang idon kam ban weng no na ka jing ka jungi. Hatong idang nomor ka jing pot snew baret jungi. Hatongi kuat ni angnut ban na ka benta ka jing pot snew ka bo blay udon na ka benta jungi. Hatongi kuat ban long lut barok kat ka bo blay utmu yangi bangin long. Kadang tang ka wei ka jubab kata IT bat pendem lut ila dia utrai. Hot kalong ka barem dor. Rei ka deru tang maka ka jaka. Hak bo blay ula ban pendan kam yangi ban pendep iki ki ba kraw ki ba utmu ban le ha ka ne ka perthai para bangin. Tengni phai shu trai ka jing dwai ka por. Trai be in ya hingu eme ka por nam ta ka tien ka jome ka bla wan chi. Bla khot yangi bangin IT-lut ila de man pendem lut ila de ko trai be ra changa. Pan ka por nga dwai ka wei kan trai. Bangin la man pendem lut ila de shame. Try be it changa bagan ka siyon weng no e ustad na ka jing ka jungi ka no try ka benta ka jing ka jungi ka brang don kam ban weng kanang bangila ban IT-lut ila de shame try le kata ni dua yu man sim ko yu jome on yo ban on yo try ba koro ban sho ban the lian but ban da penluwet yangi ha kan ka singi kat hadok try be it changa bangila ban ong bangila IT-lut ila de shame try ngara duai na kamanta jungi wei pi wei kan ka por bangila ban don ka jaka ka ban mela ban pendon kam yangi na ka banta ban pendep i jing tmu i chong me we me don ban le akan ka perthai but try ka jaka ka de ka jaka jong ka jing IT-lut ka jing pendam lut but try ka si wana khamat chong me ban pan map me le don ka no banta ka jing ka jungi ka bangim pat shim la ban pendam lut ban IT-lut la de lari kidang don ki benta haga jing ka jungi ka bangi dang long kan rahan bangi sngo bangi empat la ban IT-lut ka ta shame bangi dang shim la ka jong ka rai ko try be ira janga ngara duai ka si bangi la ban ra kita barok bat pendem lut hame ko try be janga but try ka por ngakwa prong try
try Jesus be it janga ya ka men yo lut ma me ka jing em ka janga but ka jing em ka janga kan long kum ka jing knya ka be em ka ba khoi ka pen sngo ba ay me hot ka long ka ba rem dor re try ka jing khot ka jong me nga ka sngi ba ka jing khot ka jong me ngi ka sngi ka re try ka me por ka ba e ha ba ka jing wan ka jong me kala jan ka jaka ka bangi day bandon ka jaka bangi tip try ben ha ba men wan men shem kan try ka jing sngo ba ngi but ka ta ka jaka ka jaka try ba kor e janga jong ka jing pendam lut ha ka ba try ngi la ban ong kan Jesus ba kor bangi don kan try ba kor ha ka jaka bangi le e ka mon ka ba khot ka jong me ba ka jing dwai ka jing ka si ka long om shok ka mon ka jong om shok ka jing kwa om shok ka jing ang lut om shok ka jing pot sneu bangi don na kam tai ka de re try ka e ka mon ka jong me na kam ta jing ka e ka jing pot sneu ka me don na kam ta jong ko try ka e ka jing thmu ka me don bangi na mar ngi tip ko try ba ka jing thmu try ka plan ka jing pot sneu ka me don na kam ta jong try ka kam kraw try ban ni ka bangi don na kam tai la de bangi wan ra bangi IT lut ila dish me shim me pendon kam me try kat ba me mon ka jing em ka jong try ba kor so she see ni IT lut ila de but try ngara dwai try ka ni ka klam kan lom ka por Jesus ba kor mi don haka kintem shok ba haka ba me la kan try ba kor e changa ho try ban wan ra Jesus ba kor e nga Jesus ba kor shaka ta jaga ka ba dei ka jaga jong ka jing pen dem lut kan try but ngin mi nang ne ki breu ki ba mai ki breu ki bla IT lut ila de shme but try ba kata kan ja nginget ru kan kawai but try ngin siu ki ba kraw ngin siu ki kamba ngin siu kan try be it changa hot kan try be it changa iki dak ki ba khlap ki kam ki ba plag men dang ban le ka gm ka chingi but ki kamba ki long ki ban ja man ka sngi but man ka por ba nyu ki ba kraw but try ba kor e changa ki bangim chula mador ki bangim chula posnio ngin siu ba ki ja ka gm ka chingi namar ngilan nang ko try ban pendem ila de hame kan try ngai ngo eme Jesus ba kor me khat nge jing pendam lut hallelujah ngai ka burom ka jing go eme batang shme ni dwai ni baro ha ka krteng ka jong Jesus amen amen